So sin pang ai complain nam to jong phi ba ro ki mat para pi chonga we to sut na pe in channel ka changi len ti bneng way to heaven blai ki ting sup ne un ku ku do ya ka chim ku jong phi ba nang la e ka ban nang san na ko por ko ka por nang la e ka ban nang ye ra ham nang la kan ka ba nang la ban klan chu chu ban shakli ya utrai jong ki Jesus Christ te hangani a si ka bam tang adon ka tam nge tin ki jong play ka ba pa ban sam hapring jong phi iwe pe iwe namar ba ngi dan kam ka tin ki jong play namar tin ki jong play ka long ka jingbang ka te ya ka man sim ka jong ka balong ka jingbang ka pen klan ken ya ka man sim ka jong ya ka ji de ka ji ba play te hangani ga por ka bam tang ka ban sam phi na ka kita kam ki apostol kani ka wei ka di ki chingkli ka bang pa na ni baru ni dan ya kani ki chingkli haba ngim tip dala di kunno ngin le namar kani ka di ki chingkli ka ba ha ka to ka ha ka por jeng ki apostol la kli de ki hajar not ki breu ilawan ban kli ya ki sanban ki jong Jesus Christ ka bomot na ka lon ka ba na ka khat ka ba life nyo kani ketika kekentin ke ba nak kuat menunggu apa jengi kum kata kajinya jinya pet kenya phalam banyak pusan lam ke iba kenya kan ka akum ni te apa kila yo snow ya kani landung hak eki halaga download mat kila ong hau petros bat hak kita kiwe ki apostol para kumno ninle kani ketika cingkli ke bang apa pun kumno ninle habang ila le pop ka chi mu kumno ngin le habang ila ko mele persya ya uble kumno ngin le habang ila ya jingai na uble kumno ngin le habang ila le eki baro ki ba uble umsu tengah ini kumno pat ka bade yang bangi ngin le ba namar kani ki chingkli ka ba wei breu ko ba kumno ngan le namar balai ba teng ngin tip ya la ka jong ka chi mu kumno bangi ngin le nang ni syakmat dan ke ke badon kami ngi bangin la kan ha ka dia de ge bat play teng haba ni kum bakla teng haba ni kum hat ni kum kulam teng haba ni kum ngop ha ki e baro ha ka jing aki kam juga jing pershe ki kam thala juga ni ke persai ke jingkli kawan bat kumno denam kata de ge jingkli ba ong kum no ngin le haba nilakum junthot no nanti kumno ngin le bat habang ngilakum ila persya ya boleh kumno ngin le kejubab kolong telah ka bawah kejubab kolong ka besuk bat kolong ka simple kolong bat telah ka bawah kemut no iya katu ke jingle tapi kelat no ikatu barok pan sama iya sama orang kun mau sedin ke iga ba pilale kumno ba pilalong pilale ayu ki kemta no kita sedin barok anda iya sama ke on kelah ka bawah Bible ko ongi menba kini ki lai hajar kilawan benkili yo petrol bek ki apor siga apara kumno ngin le petrol la ka bomon tapi kumno ngin le haba baginang san ha ki ka ba kenja man sem kumno ngin le baginang la baginang yai klan cucu aku je de ki bat play ka dei kela ka bomon klat no yaki borok ki bla le ki jong pi hasadin ki jing klot ki jong pi klat no ki jing bakla ki jong pi klat no bila kum le pop klat no kata bila kum le ki kam ki bam song phai yo ble ye kita klat no bat iya pe shakman wonam phai shadin nama ka jing phai shadin ki jong pi katu ka de ka ba sneu ha bat katu ka no lai pi ki jing chita kan khang lat ye pi ba pin ya shakman de de na ta ha ki ble borobor ki phai shadin borobor ki phai shadin ha ka jim ka jong ki Ban haba ki phai sedien pitim nam kimla banyak syahmat namal ke barim pidang bat ya ke barim pidam la bat yang iya ke batamai ke barim ke khangla iya ke batamai pi ladang phong ke sopti ke barim kemut kumno ngan yo ban phong ke sopti batamai ngahap la no syai ke ni ke sopti ke barim ladang zeing gamat ke junga kemun ngadu dan kamat ku syai ke ni gamat ke junga ya hang ta kan salang bakoi te kemun ke barim ke bahar kadang ka jem ke pi pelat no yang ta ke barim ya hang ta kan pin sayo ban yo yang ke batamai kemut
Kumacu ona pira ya ko ke borti baplit tong Syah bapin pendap ha kata ke borti bapin ni pihak dengka ban pleu syah kumno pinra da ke borti ke barang don pinle syasnya ban pudia ku ki para bita kata tiga kerjulong bit jejongi te kum tahi ngan oi pi hang chim ko jongi kumno ngin le haba ngila le ke ki ke babakala kumno ngin le haba ngila le persya ya ublai kumno ngin le hang chim ko jongi ting haba ngila kum juntut no lai ting haba ngila ngile ya ke ki ke bam sung ko bam yede ko mon jong play kaksin ke jom likong kala ka bumut kalat no ya kita ki borok ba pi la let no kita tang kum ga sim kum kita ki jinya lenti ki jong pi wat ken mau shu ya kata wanam snow hiru ila deba o wanam snow si ila dina wanam snow ram ila deba pi ba ni ngala le pop ni ngale kuntu boleh ngale kuntu wanam snow babe hiru ga jingle ki jong pi handai ga no pi ya na shakman let no ikatu ya na shakman nama kata kada ikan jinglong ke jong ublei ong naka kita bisa ya kalau nomor supply ke khat khandai ong ta ublei ong no ong ba what can mau shi ki bare what khat ro kita baro pi hakmi alle ki wat mai hakmi ke bat mai ka don da ka ba pi hab dun ka ban kelat shai ken ya tu ki barem wala pem kelat ya ka barem pinang bunno ya ka barem ya jinglong ka barem ke jong pi ka film la wan yang ya ka jinglong ka bat mai amen ba pinyo ya ka jinglong ka bat mai ka dun kam ba pin no ya ke jilang ke badan bapinyo ya ke jim ke batmai piapan ke ban im ke jim ke bat tidak bapin no ke jim ke badan alpika banyo ke jim batmai piapan ke ban no ya ke jilang ke badan ke jauh pibaro ulki ke jim batmai ba la pika banyo ya ban kam ban berkhat ya ke jim batmai la pika ban pentmai la de tiap no ke jilang ke badan ke jauh pi baro ndai tang ke dia baro no wanam bunur wanam batsa ya kita ki badan ke jauh pi jilang rem ke jampi wat wanam kenma wat wanam so babi ruba ngalale untuk mensang alang tu em nawat pitit nem kajing pen kenma yi kijilong kibarem kam dei ba ublei cupun kenma yi ru ublei ngala klat ublei ngam kenma syu yi kita kijilong kibarem ke jampi ande usoi tan ubat ba nama usoi tan upendan kam yi kita kijilong kibarem ke jampi ban pen kenma yi pi boro sibor ba pidai kinang pop pilale hok mensua pi syo boleh pi nong di pi baladi kya pi kum tam kata de kakam jong soita dan de kakam ko jong le ke ban an sing ban ong ya shakmat na upol ong ngabe sya kada kam shakmat ko jim ko jong i ko brio ni lang kum tu khnam bla thau bat bla siat haba la siat yu tau khnam unju phai chu din lada utau ukhnam umya dei makna bat ka ayuru handai ya ai de be shakmat nama boleh kaji em ke jangi ka dei ban ye ulang ban ya chman nama sisin bangila mi wanam phaiden chuken ya kaji phaiden ublei so tanat ya kaji phaiden ublei umpa ba wer sim kan phaiden da ublei pa ba ro kinlong di bas tem de na ta kan ke jingkli kami apara kumnongin le ha kaji em je bagin yo kaji em bat mai kumnongin le bagin nang san kaji em ko bagin nyam sim kumnongin le ha kaji em bajingi ha bangila kum bakla kumnongin le ha bangila kum le pop ha kumnongin le ha ka ba ya ka ba minang la shu ban jan chu le ka de bet bagin kala ko wat phai shu shadien phai be shakman ya be shakman kata ka de ka ba ublei qua nakam ta chi em ke jong ke jong pi bat kata ka de jawab jong ni ka kentien kumno ngin le upetros om kala ka ba mut no ki jong ka ba rem ke jong pi pinyo pedang ji im batmai dak no na ba pi pen baptis ha ka dak ba pen dar pidan ka pen baptis wei pa pinyo ya ke jing ai sim koi ka ba mut kala ka ba mut no ki jong ka ba rem ke jong pi bat hang ta pinyo kan ya kita jilong ke batmai ya kata kecing em ke batmai kecing lenti ke batmai beda ke bagan pi dan kaman kelang kadon kam borobor ya kecing kelang ke bomot ha kecing em kecing wal ada pidai ki kristan dan piladai ya ki basyakri oblei dan piladai ki banget ya oblei rupane pi dan kam ni dan kam borobor bangin kelang ban borobor ni dan kam ya ka ban kelang nama kecing kelang ke bomot kedai ke don kam ha nama kalam kecing kelang ke bomot nimla banyo ekjim batmai kalam ba lem dangi no ke bar lem ha ke jim ke jingi minum la banyo ya
kajing em ko bathumai nginum la ban yo ya ke ko bathumai nginum la ban ya sakmat lem dangi no ya ki jing lo ki barem ki jongi shedin lem dangi kita ki barem ko jing nginum la ban pedang ya ka bathumai ni dan kam ki bon bet ki bre ki le una fitunam ki bat lang ya ka bathumai ki ka ban ya ka barem ki bat untuk kaniru kwa hanta ko ki pala binya kata kan wala e ka jing jinja kan wala e ka jing jot e ka jing ko jang ubreo ubat ya ka bathma rupa e ka barem rupa dan re hakan e ka pongan ang ipi ko ki pala binya kidan kamban no kan e ka jing long barem ko jang pi no ya ka pas ka jang pi ke e ka bla dab shan shadin jang pi no klat no ikta baro bat ya berkat ka ba shakmat ka pun kra ya ka bat ya ka ba shakmat ken ndakan e ka present ke jang pi namar ko ki pala binya kan e ka present ke jang pi kan e ka ba tikna ba pinla kan ya ka future ke jompi ani ka present ke jompi kam dei ka ba thik na ka ba pinla pun bhai ka pat ke jompi pinum na chapat pun bhai ke ikula le dei ani ka present ke jompi ka dei gen ba pun bha ya ka future ke jompi ya ka ban sawan ke jompi te kum tangan ong pi ko ki pala nya wanum bat ya ka ba pila de le ya ka ba pila de em ka jing jompi lat na itu la itu penduk na itu kelat na itu bat ya chapat perkhat nang ni chapat ke kum no ngan le ngan kam em kum no ka jing dei jong kum no la ta pila kum le po ka jing em ke jong pi phai na kelak bo mon ya ni chapat perkhat ken ngan le shu ke bang ngala bakla ngan le shu ngan pen bot shu ane ngan le shu aku tu ka bentang kum tan ta no itu jing bo de bat shim ya ka sinjam ka ba thamai shakmat te ko ki pala bicha kani ga de jingkli ha kani ga sini ko ta kum no ngin le bagina ngla ban san ina ngla ban jan shu ble dah kapan idan kaban no ya kijing long tiba rem kijingi baro de nang bangin laken mungkin ya shakmat na ko ki pala bisa kita kijing long tiba rem kita nyingi shadin kita nyingi kimjung ya nyingi shakmat de kita nyingi shadin jidam nama kita kijing long tiba rem ong ki penduk mensi mengi la ngi ko nya shakmat ki kita ni ki penduk jing terman ni bat kita ni bat kata kadai upaman borobor kita nyingi shadin ai la ni bangin lei shajan jong oble bangin ya shajan jong oble nei oble ukhat be bora bor oble ju khat na shadien ko oble dan shadien oble dan shakmat oble ju khat na shadien nei oble dan shakmat ong to wan hajan jong dengar dengan wan hajan jong pi oble dan shakmat oble ong wan pi ya chikam oble ya chikam pi wan season jam oble dan season jam katan gede gede ko oble udan ukhat na shakmat oble ukhat na shadien ukhat usoitan na usoitan udan shadien jongpi umjuan shakmat nama balai ujisu ong no ujisu hakor nang basau jong the gospel jong Matthews hang tu philap ba ujisu merpa usoitan wan pa show ujisu ong ki lek me shadien ong ujisu ya usoitan nama ka jaga ka usoitan kam dei shakmat ka jaga jong usoitan ka dei be shadien nama beli usoitan la banwan chakna mat jongpi handai unwan borobor ban pun shoyapi ban unwan borobor nasadien gen un persang ban le don bor ya ke gm ke jongpi te de na ta ko ki prab ja na ka un ong ujisu ong ru yo petros na kalong ba khat reu na ka khat ka ba apply hangni pat pinla ba petros persang ban senangi ujisu kris Petros usang ban senang ya ujisu kita katu kam dei ka Petros senang usaitan urung upenan kam ya Petros ban ujisu ong no kilet me shadin ngir gidan kam ban ong usaitan kilet me shadin usaitan numwan hakman nakmat jepi punya le na shadin ban untan pi shadin unum nget pi shman untan pi shadin de kum ta kan ko kipra bicha kum no ngin le bagin ya shakmat kum no ngin le bagin jam shakmat kadai da ka bangi no ya ke jingong ko rem ke jing baro ngin no ik jingong ko rem ke jing baro bat ngin ya shakmat no ke ka ba la de ple ke ka ba pla kum no pla perkhat kata no ublei ru kan mau chu ublei ru dan interest chu akita ki jingong ki rem ki jong pi le ublei upai ukhat pi shakmat mai namal ka kten ke jong le ka ong no na ka ar koren sang khat nyau ka ong no ka uai wadan hak sulung jing tha wa thmai ki barem ki la do no hakmi ki jalong ki ba thmai kabun ki jinglong ki barem ublei
ngalat kalat ngam kan mau shu kita baro andai uble ong hakmi kin jalong ki baro hakmi phin long ki jing thao ki ba thmai so si se ba sha uble e kum no phlong ki jing thao ba thmai da ko phidan kam ban e no jing long ki ba rem ki jong phi ba phidan kam ban ya shkhan amen ki kata ga ka tin jong ka kren hak anak kam ta ka chim buri bala bu ka ni ki jing kli apara kumnong le kani ki jing kli jong ui pa ui buri o ba ki buri kim tep kim so thu le kum no kin le kalian tiga bakum no bikin ya lalu kum no bikin lah banyak sekat kum no bikin sana kecil kalau bikin jam sim kum no bikin nang crunch juga dia deh jadi buat play nama kim tip nama balik bah kita yai sakut sak hadian ting kita kibun kibri kita sakut sak hak kata kejingon ke berem ke jongki haki eki kibarim nak kata kibri kim lah banyak syakwan kita sakut sak haki all model ke jongki mo haki jingmut jipukat kibarim ke haki pateng ke jongki kayak iba pateng ke jongki kilale mengiru inle ya kata anda kam ni kum tak ku kipala na ya ke ai ka ba ka pateng kala le wan a chungit pen but ya kata ele ngit pen bhagen ya ke ai ka ba manga ban fi ni dei bangin le ke ai ka ba adam kula le pop ko bon ni ro ni em sa kum tu hi ko ba adam le pop ni ha dan pen thma le ya pen khan chi le ta nama bali ba nim long shu nim di sebagian ya ket kum ka pateng ka ba jongi ko la ya ni ha ya ken kat kum ka ni ka benta kat kum ka ni ka lenti ka ba kum na bangan pen bha shu ita lawai amde ya ka bladak tengam na shu ban pen bha de ya ka ban sawan de kata ka de ke jingjit ka ti ki chula de ko ki para bi chana tani ga di ka tin ke jong le bat ken ma bhai la di ya ka ji ya ka ni ga ke jingli ha ka ji mu jam pi ba a para kum no phin le de na kum no phin le ba phin san pidan kam ke na phin e no pidan kam ban e ban ba phin yo dia phim e phim yo wat perkat ba kali ru yo katul kan yo lada phim e ya kalen ti joka jing ya phim poi kalen ti joka jing em la phim ya kalen ti joka jing em phim ya kata ka ong kum ta ya ke jing ni dan kam bagin e no bagin tap no ya ubre ubarem bagin yo long ubre wat amen kata ka tin ke jong dei ka bakran nam ta jong a pi ubre yo pun ku ya ke jing ke jong pi iwe pi ni pa so jing pa long lo ku deng jom me pa ji ba me ai ka ni ka por me ka ni ka lat ka ba ko dot ka bangin yo ban pusan na ka tin ke jom me ko trai bicha kum no ngin le ko trai bicha ha ka ni ka jing em ka ba lembur ha ka ni ka jing em ka ba kelemahan ka pa bicha ngin tip ko ta kum no ngin le ko ta ndai ni duai she me ko trai bicha ai pa ka jing sha yang ni ko trai bicha ai ka jing sport ko yang ni ko trai bicha bangin la ko bangin le ke ka pa bicha ka ba yi dei bat ka mon trai ku ma me ka ni ka por nam da ki ni ke man para bi jangan ko ta ki ba yo smo bat ki dan ka tin ke jam kata ai ba kata bi chunga ka mame ko da men pin shai ki da umur se ko jom ya ra bi ki da bagi nam san bagi nam small to ko da kan ta amri ki nam la ka ban jan chame ko da ha ji ku mame ki chim jing ya nanti ki ji ba ro da bendan kami ki ko da nam ta ko so pa jing dai jom ba ki ni boro ha ka teng ko it ba san ta ji su do nam ta blay dia ku ya ka jim ko jom ki para bi chunga tip blay it if you may be